Hashwa ba kan long ka MP election ban jied ïa ki nongmihkhmat ki ban leit sha ka ïing dorbar thaw aiñ ba heh duh hapoh jong ka ri India, kata hapoh jong ka Lok Sabha, ka party Congress ha ka sngi Balang ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka rally kaba heh bha hapoh jong ka ri India, kaba la tip kyrteng kum ka Bharat Nyay Yatra, ban ïalam ïa kane da u Rahul Gandhi, kaban sdang na Manipur bad kaban kut ha Maharashtra, Mumbai, da kaba ïaid lyngba ïa ki 14 tylli ki jylla bad 85 tylli ki district na mihngi sha sepngi jong ka ri India, kaban shim por kumba 67 sngi bad kaban sdang ha ka 14 tarik jong u January jong u snem 2024. Kane ka yatra kan pyndep ïa ka jingïaid lynti kaba jngai kumba 6500 kilometer da ki bus bad da ka kjat katkum ka jingdonkam jong ki jaka. Bad yn pynkut ïa kane ka rally ha ka 20 tarik jong u bnai March jong u snem 2024 hapoh ka nongbah Mumbai. Ki jylla kiba u Rahul Gandhi un ïalam ïa kane ka yatra kin long ka Manipur, ka Nagaland, ka Assam, ka Meghalaya, ka West Bengal, ka Bihar, ka Jharkhand, ka Odisha, ka Chhattisgarh, ka Uttar Pradesh, ka Madhya Pradesh, ka Rajasthan, ka Gujarat, bad kaba khatduh un pynkut hapoh Maharashtra, Mumbai. U Venugopal, uwei na ki nongïalam jong ka party Congress, u la ong ba ngi sdang ïa kane ka yatra napoh jong ka jylla Manipur. Ka daw ka long ngi pyrshang ban pynkoit ïa ka jingpang kaba ki briew ki la mad ha katei ka jylla ha kine ki bnai ba la dep, namar ka jingïap umsnam kaba shyrkhei kaba la jia hapdeng ki ar ki kynhun jaitbynriew kiba don ha katei ka jylla.